Khubor nakaslem jong Bakongsan Hima. Kublay pi parlok baro ngipriang subhay pi shiki Khubor Bakongsan Jong Taïew. Mga i Florentina sun bagi Khubor kilong kumni. Superintendent of Police Jong East Khas Hills District uba Vivex aim ha ka khatnyo trek unailur arhaja apusan. Habakren markinong tho Khubor ha ka office traykam ka Jong uloong baha ka baydey bat ka jingklat Jong I hybrid in sapira lingdo maunai. Masaus nem ka karta ibalaja ha ka khat sautrek unailur bat lap ya kamet yap Jong I ha ka khat santrek unailur na nongra nonglom brei. Ha kini ki lights ngi ka special investigation team kala yoklum ya ki sabut bat kila tokit ya ukhana ubakhat lights nem ubade ubasa marjan bat ulaya thu ba ulaya lam ya I lingba ka kenro bat ulaya lam ya I syakato ka jaka namar ki kejat kila bat kti bat ulasat ya ki ulaya thu ba I in sapira ila ha bat u ha kato gasngi ha kato ka jaka ba lalang bat udon ka dakmong ha ka kejat ka Jong Hadin kani ulabu da umaw ha kamet Jong I bat let syayeng bat hadin ba ula let syayeng ki bahayeng kilawat ya I. Ulayathu ba ula syuthaw halor kakali bolero yong. USP ulayathu ba kakay pot na ka postmortem. Kaong ba kaday ba ingam jalop kamdon dakmong ni ka jingsha lebi ijat. Kajingyap kajahi ha katu kajaka kat ba ya ukhna kilapha sha juvenile home bat kilale ya ka medical test kajing tokit halor kani kadang ya checkmat ukpa Jong I hybrid in sapira lingdo maunai uba gold star lingdo mauplang ulalit jingo biang ya ka jaka lap ya ka met yap Jong ka khun ha ka yeng badang shnat mai ka bodon kumba shispa mitar ha ka shnong nongra nonglum brei shillong ha ka step Jong ka khat pratrik unailur arhaja abusan kani ka jing let jingo ukpa Jong I hybrid ban pet biang ya ka kenro bat ya ka jaka thia pelup ka khon kenthei Jong hadin ba ukhna khat laisnem ka karta uba juan kai man kapor ha ka yengsa uphala badei ma ubaya lam ya I hybrid hadu ogate ga yeng badang shna thmai uba gold star pat nget hadu menta ba ya ka khon Jong lapin thia ha ka te ga yeng badang shushna ha ka sngi ba kalaja na yeng namar ki briu ki bun bha ki bayat bayeng namar ka don harot surok do bilat uloong ba mauru ulalet yat na jan ka te ga yeng ha ka por ba uwan ban ujor ijahar shaki pulit ha renja police station henry shum layu EAA haba ki bahayeng kimpat hun ya ka jingphla ukhna wadang khatlai snem unong tho Khubor ula persang banlet bodien ya kani ka jingja bad yakendo bad ukpa Jong hybrid in sapira uba gold star ha kani ka jing yakendo uba gold star ula pen I baya ka phalau bashat ya le kai uni ukhna bad ka khon Jong ulalet pen I ru ya ka jaka ba ukni Jong I hybrid udang satyar haba ka khon Jong bat uni ukhna kidangwan ha ka jaka ba udang satyar ula batai haba ka khon ka Jong kala let no uni ukhna ula bu na din bat markum ta khlem slem ukni ula let bu no ya kitiar shayeng henry haba uwat ya ka insapira lapshu ula pen iru ba barabor ka khardop ka khang tala henry ha ka ne ka step baja ka khon ka tala ka lapli bat la suba ba uni ukhna ula yalam na ka ne ka khardop ka badon ha phalau Shu uba gold star ulapan iya ka kenro ba uniu khna ujuan shayeng da ka bakiu bet na ka kenro ka badon senda ka khardop banrung shaphalau yeng uba gold star uloong bakum ka yeng kasem kanyat bet shakmat ban kerpat ye ki bor ka an ban lap ye ki badon kti bat uniu khna hadu ba ka khon Jong ka lakhlat na ka ne ka prathai da ka baban da umaw ha ka wei ki yeng thmai ka jingki ka bami hapadeng ki sengnya akali ka jila Assam ban Meghalaya kala nangkiu hadien baka motor parivan sewa karmi san milta macha Assam kala pinbana ban pinsange no pura ya ka jingkiu kali sha Meghalaya nadu ka khat pratre unailur arhaja pusan ka MP SSM kadai ka kanhun Jong ki try kali bat ki nongnya kali ha Assam ki bakan thopi ki kali tourist desire sumo innova traveler but kiwe ki bus night but day super ki truck but ki tanker
Kila penpau ya kajing persya ka bajur ya kajing dawa jong ka All Khasi Meghalaya Tourist Taxi Association ban khangla deki kali balad register shabar ka jilla khamtam na Assam banrung shaki jaka jungok kai ha Meghalaya. Kiseng na Assam ki ong bakani kajing dawa kamdon nongrim. Namar ki kali tourist na Assam kila donya ki 3 state permit ki bakantop ya ka jilla Assam, Meghalaya, Arunachal Pradesh bat ki kaltukan niru ki don ki All India Tourist Permit ki banno senyang ru da ka bai khajna ka bakrao shaka sarkar Meghalaya. Watla ka jingtip lapha shaka sarkar Meghalaya na do ka khandai bat khat santrik unai lor da ka TTAA bat TOAA halor ka jingekhi jong ka AKMTTA ha ka khandro tarik Henry ki nongnya akalina Assam ki ong bamenta ki kali Assam ki lasdang man khanglat bat penwit ha ki jaka jungokai kabalak ta jurru ya kinongwan jungokai. Ha ka kerwo ka MPSSM kaloong balada ka jingkhanglat kadang beteng. Ki kali Assam kin omshum lapen kiushu ya kinongwan jungokai tang sha ISBT Shillong lani sha ki hotel ki balabu kerpang. Kakenhun kalapan banaru ya ka jingekhi da ka total non-cooperation na do san baje man step ha ka kat pratre unai lor. Kabamut ba omdon chu ki kali tourist Assam ki balet shaki benta jong ka jilla Meghalaya. Ka jingekhi kumkani ka MPSSM ka kentat kala ban kta ru ya ki nongnya kali Meghalaya ki bashim ya ki nongwan jungokai na kat ling sun Guwahati bat ka station rail. Kani kan wanra ka jing hiar bat ka jing do ya ka jing wan ki nong jungok kai bat kan kta jor ya ki pat ba ki batre ha ka kam khai kum ki hotel homestay restaurant dukan ki nong de madan ki petrol pump toll gate bat ki jaka sat kali ka kan hon kala ong ru ba labun ki ba booking ki bala pendu no na ki nong wan jungok kai bat lada ka jing dawa jong ka AKMTTA kadang beteng ki nong wan jungok kai kin sedang ban pen kala ki jaka sa Bat kinjit ya ki weipat ki jaka kum ka Arunachal Pradesh, Nagaland, Uttarakhand, Himachal Pradesh, Bhutan bat le Ladakh. Kakam jungo kai kam day jong ka wei ka kanhun, henre ka day jong baro ki batre shitom na do ki hotel, homestay, ki guide, ki tour operator, ki restaurant, ki try dukan, bat ki nong day madan na do barnihat hado dauki, jawai, sora, shillong bat ki wei. Omla ban pendu no ya ka roi kapar tang namar ki katukat ni ki bakwa sha penle keje loong ka MPSSM ha ka kerwo ka KSU Southwest Khasi Hills District ha ka khandai tari unai lur arja apusan kala sei madan ya ka jing shisha halor ka jing thmu ai jaka sipai jong usi maharam banchna ya ka unit headquarter jong ki sipai haso boitram Katkum ki jubab ka RTI lalap banna kalyang usim uladap ban pha lupa ya ka shithi sheki bor sarkar katasho additional deputy commissioner ha ka henreu tarek ubanai jillio arhaja apusan ban ong bamau lembat ka dorbar Hima ki pediang ya ka ni jing terwa ki sipai watlada ya ka executive dorbar Hima danglum hadin Taïew hadin baladap ban ai ya ka ni ka shithi kata ha ka arhu pratari ujillio arhaja apusan usamla forward man nongrem u president ka KSU Southwest Khasi Hills District ulong bakani ka jingle jong usim kapeni ba ukhen do thala ya ka executive dorbar Hima bat usushim ya baro ki mentri shnong bat kileng do kum kinyang ko ngo ba un penyat kat ba umon mau Kane ka peniru ya ka jingle donbor da ka bakantho ru ba ya ka Hima maharam Kadai ka Hima sinshar patba ni ka Hima sinshar donbor shimer jong usim. Uni unong yalam ulo ongru baka seng lembat ki khun hajar bat ki wei ki seng bhalang ki sngo ban persha jor ya ka jingthmu namar ngitip shai ba ka unit headquarter kadai ka jaka ba ki sipai ki mut penlong shnong na ka benta jongki lembat ki khun ki khti jongki kumbalong ha ki wei ki jaka kum ha upper shillong happy valley bat ki wei Katkum ka RTI uni unong yalam ulay thu baki sipai ki lalet banjurep tang ya ka phot mula
Henry Kim kwa apat ban let ki jaka ki bahap ki border line baya jan bat ki fencing. Kani ka pen I baka don ka e shalendet halor kani ka benta da ka baka doru bala da ki shipai ki nyot thau shnong ha ka unit headquarter nalor kan kta ha ki babun rukom kan penlong ru ya ki pat khasi bakin nang red pa chu shu ha ki katu kani ki than nalor ki bala red pa lupa. Ha ka bay day bat ka thung kam thung jam uniu samla uloong baka day ka bam shong nia namar na ka ka ba ngiyo I kalong ha ki jaka shipai om shim layo I ru baki khasi ne ki traish nong kinyo wat ya ka kam bansar phalau kaseng kalapan shai ru ba nginnang yai persha halor kani kaman kat hadu ba usim ringkat baka dorbar hima kin saai da ka jingtho ban penshai pat ba baki laweng no ya ka ne ka jingthmu kinong shong shnong ka lapangap hapo West Giant Hills District kiyai beteng manya kendu ya ki jing ha ka bai dei bat karap karyang namar ki nong shong shnong karbi Jong ka tapat hapo West Karbi Anglong District kila beteng biang ban penthut ya ki Marsinyo I bakis dang ya ka jingot ka balum ha ki lingkha ki jongki ka jingot ka balum da ki nong shong shnong lapangap kalas dang ha ka khat khandai tarik unai lor ha ka ba kumba san phongodi ki nong karbi kila siat da ki jri siat sim ya ki nong shong shnong lapangap ki badan kumba lai phongut bat khambon na ki long kme kat ba ki dang ot ka balum kite ki nong shong shnong lapangap kila phetno na gate ka jaka khnang ban lat na ka nu ka jingmen sao bat kila pentip ru shaki bor penya chnong halor kate ka jingja kinong yalam shnong haringkat ki pulet Meghalaya kila let hiar bran shagate ka jaka khnang bakin ai ka jingeda ya kinong shong shnong habaya kren bat wahe shnong jong ka dorbar shnong lapangap uba demon mi lingdo ulai thu baki karbi kilas dang ban penthut ya kinong shong shnong namar balas dang kapor ot kaba badu ban pauru ya ka jing shapting bakum gini ki jingja kin nang yai ja ha kini ki singi ban wan uwahe shnong ulai thu bamenta ki dang don arkhongot ki pulet Meghalaya hapo shnong bat kumta uladawa ya ka sorkar bakan pha shu ya ki pulet chalapangap khnang ban ai ka jingeda ya ki ha kapor ot kaba te paralok daki tuki khubor ngila poi sha ka bakut tan hadu ngindai shambyang ha ka we ka tayo ngai khuble ka por jong phi khuble shibon